Kajing nang suthit ki kam sneu nadu kajing tu jing thiem mat kajing sha pengop ki samla ha ki jing di pen buat ha ka khat lai terik nai lar arjar persan kala penlong yoba sebor warba MDC ka mau kon ro constituency ban lumjia lang ki nong yelam chnong kathan ban ya phliu jumut halo ki lat a jiada kat kum ki kanon an ha committee hall ka snong mau sam hakani kasil don langru daka kong PS Nongbri standing council ka khasil Termas district council ki HDC uba harken warji sordar snong kathenroi baruba langbor nong plu sordar snong ka kharang nalor kiwei de habakren uba seibor ulong bakal don kam ban pensngu thu pai ba iki kanon an ka hima kharem halor ka jingsin char snong bat kumjuru ya ka jingpen shay halor ki kanon an ban te lakam ya ka jingwan rung rock shapo ka constituency nalor kaniu la pentip ru bo unsabut din ni kajing dawa ki pai ba banbu police outpost ha ka tiga thai nalor ki wedi ki jingmir jingmot ha ka jingalang kajing ni coba tu kajing cia ka bacia po mauser pada apa ni ki wedi pat ki jing cia ka bacia saudong jong ni ka thai kajing ni ru badang cia mon kanan pension ki bacia po mau shiboi ni isi sha ya ki lang salang kajing ni kala poi ha ga jing dengan sundai ba wala da ngim pada don than kita ki kies lagi jingcia ke ba kham khor ka mon chong chang ni than ni chang rai nga sundai pat ba kum ong khatin pharang prevention is better than cure ne ke jinga da ka kham kongsan ba ni ke jing sumar dengan lum ya ne ke jing lang rangkat pat ki rang ba chong ki snong na per ki sodar ki supri la ne ki executive member chong snong rangkat pat ki khot ki sang balang FHP HYC berkekesu begini wan lang na kabenta penginyo mani beliau jemut halor hakan ukur kom kabangin la ban telakam lane banyada ya kaneka jing shirkai ha kaneka imlang kasalang jumi kabacia kini kisni shibenta bidai berkaneka jingalang kabangila pulang tasni nakalang kajonga sudai ba khatlang ya ikal council na po ka council ka jungi bin batain pensyai halor ka khairim ak ya ka ba kanlong ka jimentoy na ka bantaki bubun kinong iram sinong jungi sene bakin sutho bakin prekam kat kum ka jingdon jong ka khairim ak kita yo sibun ki jing batai ki jing pensyai na kalian jungi kongnongri ibada ay ki jing batai ka penya ibada ibad ka khairim ak ka jungi panalor ka tay na batai ru ak ibada ibad kini ki an ki ibada ibad kini ki kamdrop NDPS ke pangiong pada kata kadau hadin ke jing ya yo ya kali ke jing syai ni lawan pat sya kecili ke ba nakalian chongki ram snong per ke sodar bat ki ngiram chongki sang halang kila yawan ra ya ke jing perkhat ke ba min poi sya resolution dan ke jing railang ke chongi ha kan kom bangin le ha ke bidai bat kan ka issue ke bami ke ni si ke bamta pada kabidai berkini kini resolution ke bangira sim na kani ke cingalang cungi ke bangilang magal sengi ke bah khamat dia na kalian cungi ramba sinong ke cungi ke bagi grand bagi penpau pada ke bangila sim ru ya ka rai ke cungi ke long ba min translate sia ka ketin khasi ya kane ka khairim ak na ka ba undang ada translate ya kane ha kom ke bagi kena ngin salah ban sambat sia kirang ba sinong jong kane ka mau kontrol konstitusi ke cungi na umta bakin suthu khamba kan urukom bakin penyati kam sinong kam tha bajuti kabar ka resolution ka bagisim kalong ba ngin thok sha ka sarkar ha ka bidai bat ka police outpost ya ka ba ladon kam ka kum ka chinga krem ka chipli chumut mane na ka daw chung ching chinga chung police station ladon kam ban ra ka police outpost ne ko ko konstitusi ka chingi oi keladon kata kecing persian nak kumbangi suthu nak kecing tai coba kecing lang menen keladon kata kecing persian lagi por mensyuan lagi don kecil cerwat andai nak kalian coba kecing lang kabang ilong tangsi misim ni kesenjam bangin penken mau yang sokar pa keladon kam kergi wan ra ya kini ke polis au sa kini ka mau kondo konstitusi cungi pa lada kidon kini no kecil wat ki ba tengko hakaban wan ra ya kini ka polis sampus nak kalian gajungi kum gajing lang wei ni sim senjam ban ya mirjimut lang ban pek lang ya kabangin lah ban wei ni kata jinge ka bai tu ko kata gajing persiang ban wadra ya polis sampus ban ka balai ka ba ngisim ya senjam nak gajing lang ka bai long atas ni kelong ba ni la form ya joint action committee against drug ha ka ba ban penyanyi kan ka kam syakmat ban yo gajing terlang ka bita per ka senjam ka bangle kalong ba
Nilabu ya kikon benar na umtak ni ke jingelang na ka bentak ni ke Joint Action Committee Against Drug ha ka ba iba harkin warjri bolong saudara jong kasinong tunrat im sasim ya ka bentak kum chairman ba iba langbor pro saudara jong kasinong karang im sasim ya ka bentak kum secretary ban lumban lang pa na ka bentak penyai ya ka ni ka cingtmu ka jungi ka bidai bat ka ni ka Joint Action Against Drugs ka ba ingin penderekan oleh pembangunan konstitusi kita iki jingrai lang de jungi na ka ni ka jinglang ka bangilan dum tersi haga jing sisa pendai thang ki badang khamai na ka banta ki saudara sinong ne kirang sinong ka jungi ki badang ni hanrei ka sulong no tang babaro sikata ka ki bakila praktis ru kam simya ya ka jing to te menne kala sulong no ka kum ka jing pen kenau yang ki sahisin ya ka ai ke ba ki don kam ban le kum ki rang sinong ya ka ega benda ka jongki ya ka ega rule ka bagi belkam bande kham tam ki beli berkesanan wa man laki sorda bani kidang ba coba sinong ki baran sekali ka than ka jongi ki don kam ban buram ya ka ni ka an ba apala pun kup iki da ka bor jong pai ba ngan ba ka no no kalenti ba kila sim ya ka cingkit kli kum kinong yalam coba sinong ki hapan sim ya ka ni ka sana ka ban long kum ka wei na ki benda kebanyakan angkat berkaan mereka cukup keluar ke bandong kum ka cing di tu iki pat ke bala bandong lu se kum ka seti cing ada nak banta cuki ya kino bikin Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya